Kublai pi baro ngi pediang so bhai pi shakatup kubor mataka jan mit shwaban pash ki kubor ngi nyapet shwai ki mat bakong san. Pediang ke GST Council ya ke jing ai jing mut ke kinhun ki menteri ne Group of Ministers ban bu ya ke Appellate Tribunal na kabinta ban penbek ya ki kenrom kenram. Kena ke BJP bagi NPP ke hak ban pendem hadin basyak kentho hau Amit Shah. Shongshit kayalap election ha Meghalaya na kabinta ke jingjit nong nikmat sya ke yeng dorbar tauan ke ban long ha ke arpunyo tarik urimpang. Bat penlong ki pulit deka flag march ha ki jaka ki bahap hapo ke 18 West Shillong constituency. Ki khubor ki babania ka menteri ka tenat pelatengka ka sarkar pedeng ka Nirmala Sitharaman hinen ke sengi ka ong ba ka GST Council kala pediang ka kaipot jong ki kenhun ki menteri ha ka biade ba ka GST Appellate Tribunal da ka babu katu ka ni ki jing penbet ba ya ka kaipot ka bakhatdu on sa ai ha kini ki san riu sengi banwan sya ki menteri ka tenat ki kam pelatengka jong ki jella na ka benta ki jing ai jing mut jong ki ya ka kenhun jong ki menteri ne Group of Ministers ki bapet ya ka Goods and Services Tax Appellate Tribunals la thau ha tung mention snem hapo ka jinglam khmat jong usimbut menteri rangba ka Haryana Udushant Chotala kani ka kenhun kala ai jingmut ba kani ka kenhun Bishar kani bandan armut ki dekhot jong ka yeng Bishar iwe dekhot ibade ha ka technical na ka sarkar pedeng ba sarkar jilla ba ya iwe I judge bala shong thaj na ka Supreme Court kom I president. Kalami ka jirwat hadian ke jingkentaj ban aya ka madan PA Sangma Stadium na kabenta ban pendankam ha ka jingalap election ka ban wan yalap da menteri rang ba adu kari Narendra Modi ka ban long ha arpasau turik urimpang da ka jing bitar halor ka jing bom tre banya trelang ka BJP kala kenno ba ka NPP kala pendem no hadian ka jing sha ken tho hau Amit Shah. Unong yalam kaseng BJP Urituraj Sinha ulakeno bahakapor baki ai jingtho ban pan jingbit layathu ya u de kinong tre katura kenthop ya ki district sports officer ba ompat shimla IT ya ka stadium namar ba ompat dep ban shnalut kani ka pin ba ukan rat sangma uting hadien bala lej de menteri ka tenat ki kampo yeng syatura ula bu ru ya ka jingkeli ba komno haba ompat dep te ya ka stadium menteri rang ba ka jela ula play pat ba ya ka. In the last 2 days our Honorable Home Minister Amit Shah ji has been campaigning in the state कि जिस पीए संगमा स्टेडियम के लिए हमने अनुमति मांगी थी अभी हमको लिखित में बताया गया है कि पीए संगमा स्टेडियम रेडी नहीं है, फिनिश्ड नहीं है, अंडर कंस्ट्रक्शन है, इसलिए वहां पे पीएम साहब की रैली नहीं हो सकती। पूरा देश जानता है, पूरा मेघालय जानता है कि पीए संगमा स्टेडियम की उद्घाटन सीएम कॉन्ट्रैक्ट संगमा ने पूरे जोर शोर से 16 दिसंबर को ही कर दिया था। तो 16 दिसंबर को जिस स्टेडियम का उद्घाटन कर दिया गया था, रेडी हो गया था, वो अभी फरवरी एंड में कैसे अंडर कंस्ट्रक्शन फिर हो गया। Ha Meghalaya sa tangkom ba prasni AA dangsa haswa ba kejela kan jit ikinong mikmat syaka yeng dorbar tauan kejela bat kumta bon na kiseng san hima kilabun kam ban kring yiki briu ban jit yiki kertong jongki kinong yalap election ba pau bat kinong yalam barang ba jong kiseng ba per kila penlong yiki jingalang pat ba ban kren syapang kimat trekam bat kikular jong kaseng haka jingalap election lami bun ki jing tentho markeliang khamtam haka biade bat ki kam bamsap bat ka jing suki karoi kapar ki seng bakin thop yagi BJP NPP Congress bat Trinamool Congress ki tentho markeliang halor ki mat ba pher kum ka jing bom don ka khuai ka suba haka rukom senshar ka jing bom biang ki jing te haki jaka ai jing sumar bat ka jing bom biang ki scheme penroi haka wei pat kaliang ki seng riulom kum ka UDP PDF HS PDP bat VPP kila dawa yala ka jilla kata kalong ka jilla Khasi Jaintia banweng ya ka Assam Meghalaya Accord bat ka inline permit kide ki katto ka ne ki mat jinga kren haka jingalap election 300 for those polling stations which are below the state average. Our state average is quite robust, almost 87%, 5 polling stations in every constituency which are below state average. So we launched this program on Valentine's Day incidentally. So we call it My Vote, My Valentine. Love your vote, love your state, love your voice. And we hope that with this campaign, because we have involved the stakeholders from the headmen to the leaders, to the youth organizations, the women's organization. So we hope that with this,
there will be a rise in the voting percentage. We are not too bad at 87%, but we hope to take it to 90 and above. Ki pulit hinin kasngi kila penlong da kajingya tawir dia flag march haki jaka ki bahap hapo ka 18 West Shillong constituency hadin belami kajingya klumar hapdeng kinong kirshan jong ki artali ki seng san hima haba pentikna ya kane chief electoral officer uba FR Kharkongor uong bala penlong ya kajingya tawir di ki pulit banwanra kajing sngau shngan ya kinong the vote hadin belami kajingya klumar hapdeng kinong kirshan ke NPP ba UDP katkum kajingya tho jong u lakem ya arngut ki brew ki basuba don kti ha kate Jia. Da kabaong bakajing yai be yai rinti kalawan pai biang ha ketika than Henry ula benrap da kabaong bagi borsen syar ki dang pej benia ya kalong kaman. Ka blind lead trust kabalong ka kinhon Traymon ngobha kabatmu ban penkop bor ya kitu ki bla do no ka bor yoi lane ki ba matla kala penlong ya kajing le kai lingkot ni street play ha police bazar shabar jong ka assembly barim menakas ngi sa jan ya kani ka limpong la penlong na kabenta ban pen sapriang jingtip shapang ki jing e ba ya kendo da ki bre ki ba matla ha ka jing em ba man la kasngi kani ka jing le kai lingkot ka badon lightly ki khana ka pen i ya ki jing e ba ya kendo da ki bre ki ba matla bat kani ka skit ka don ya ka khubor ka ba khlan bha ki we ki benta ki bia day bat kani ka limpong ki long ki jing ruai bla ruai ki dikhot jong ka blind lead trust bat la yo ya ka jing kren na u Jitendra Dakhar co-founder and managing trustee haka jingkren jong ba Dakhar uong baka daw ba khmat e ban penlong yakni ke jing le kai lingkot kalong ban pen sapriang jingtip shapang ki jing e baki bre ki ba matla ne ki ba do no ka bor ban yo i ki mat la kalong hayeng asem ne shabar tor jong ka blind trust ba ila yang tu ki kintin sa hado lalo ken insotho war hado mantaro insotho sho bagi bon ki khai bagi bu ki brew ki badon ka jing dunat khot met lese kimla ban shim ya kata kelongkor halade khanre ngan ya tho ba ni ki brew ki badon ka jing dunat khot met ki don la ka sap ki don la ka ikhtiar ka ba ngi ngin ila hi ban shim ya kata responsibility lade hale ni yai long ba ya kita ki jing e le ni yai long ba ya kata ka kideng prikyang ki baka lene kiba pentut yang ngi hendrai ngimban se ngi hapan thom wat ya kasang amin ya ka kirai dam tiong haka jing le kai cricket ka jing tibet ban le kai da u Ravindra Jadeja kala penlong ya ke India ban job haka test ka ba ar jong ka border Gavaskar trophy persha ka Australia ha New Delhi kanong pediang ya ka ni ka jing le kai kala tam menta da ala not haki south li ke limpong ya le kai da ka ba penlim no ya ka kinhon ba persha da real wicket haka test ka ba ar haka 4 match series jong ka trophy ha Arun Jaitley Stadium menta ka sngi ka India kala yo shi spa khat praran kani kani ka sien ka ba ar ba ka India kala penlim ya ka Australia haka test hapo lai sngi da kani ka jing job ka India kala yo ka trophy unong ya le kai betibet ka India ula yo panhap hadu shi po wicket haka ni ka limpong ya le kai ba ula yo ya ka nam man of the match mentapat nginya pet ya ka jinglong jingman ka sun beneng ha Shillong ka jing shit ka long khat pra point pra degree Celsius bat ka jing kriat ka long khandai point sun degree Celsius ka jing ngem ka haw ka long riu pulai na ka shi spa men step bat san pusaw na ka shi spa jan meet ka sun beneng kan rang bat ter khong habun ki jaka Hashwa bangin penkut no ngi penkan mai phi baya kani ka khubor nalor ka ba phi yo i ha ki television phi la ruban pet live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka benta ki khubor ba man la ka sngi phi la ruban pet ka khubor jong ka DD News Shillong ha ka Instagram Facebook ba Twitter Shwaban poi sha ka bakut jong ka thup khubor ngi pet biang sa shi sien ni ki mat ba kong san Pediang ke GSC Council ke jing ai jingmut ka kinhon ki menteri ne group of ministers ban bu ya ke appellate tribunal na kabenta ban penbek ya ki kenrum kenram kenno ka BJP ba ke NPP ka hak ban pendam hadian basha ken tho hau Amit Shah Shongshit ka yalap election ha Meghalaya na kabenta ke jingjit nong nikmat sha ka yeng dorbar thauan ka ban long ha ka arpunyaw turik urimpang Bat penlong ki pulit ka flag march haki jaka ki bahap hapo ka 18 West Shillong constituency. Te parlo katong ila poy syaka bakut jong katup kubor jongi minta ka jan miet haduk bang ida syembiang bat pila syai ka sngi kublay pi baro. आती ना recommended worldwide world's #1 to